Sisien ladan uwe unong khayi ubariu spa bah. Ubadan saungut ki kurim. Bat napdeng ini ki saungut ki kurim. Ka kurim ka bau iit ka de ka kurim ka basaw. Uit taben sim hisaya ka hado kata-kata. Bat uju penkup ya ka de ki jahan ki badam dor. Bat uju ya ka ki siar ki rupa. Upen piang ya ka nadong sadong. Bat hakajing sisya. Ya ka babahatam. Ya ka kurum ka balai ru. Uniu nang khayi uit bah. Bat kani ka kurim kelayarap bat kershan shibun hakajing im jungu. Bat ujus ngusarong ru bandan ya ka. Henry uniu nang khayi dantang kawe kajing syaptieng. Bat kata kalong bakala ban pedno na u balet syaki weipat. Bat ya ka kurim ka baar. Ya kaniru uit bah. Namar kalong ka beriu ka baha ka bayaisha. Bat hakajing sisya uju ya tolut haka ya ki baro. Habau niu nang khayi uy kandu jing uju pai bar bor syakane ka kurim ka baar bat bun sin ka juya rapi u hakum gini ki por. Khadu ka kurim ka baningkong. Kani ka kurim ka baningkong kalong ka kurim ka bayai ne bat u. Kalai raplut yu nadu ka mensiem bat penhe bat penbiang ka kam khayi jong u. Ka penlut ru shibun ya ka por bat penyai renti ya ka yeng ka sem ka jong niu nang khayi. Henry wala ka taru uniu nang khayi da ithan ya kani ka kurim ka baningkong. Wat lada kani ka kurim baningkong ka itha pensiem yu. Henry maupat da saliatan kata-kata ya ka. Bat hakawe ka sngi utaw nang khayi ulayo kam pangjor ba. Ulas ngutu bon sayap no namar kata ka jingpang. Bat namar bau syep tieng ya ka jing im basalendat jong ka jingyap. Kumta ula perkhat yaki por bapahu pahai pat ula pusan haladi. Ngadan saungut ki kurim. Henry anda ngayapan menta an sayap marway. Kanu ngan sengu temang banyap marway. Kumta ula pakhot yaka kurim ke basaw bat ula ong. Ngai temen sim hisaya pi. Ngala yaki ke babahatam hapi. Menta habang la jandukut mensim. Hatu pikloy mo banyap lang pat nga. Kata ka kurim kala juba. Dalilay ru ngam tre banyap lang pat pi. Kani ka juba pat ka jingle jong ka. Kalong kum ka tarinep ka baot ya ka donor jong taw nong khayi. Nang ta ula pakot say ka kurim ka balay bat ula ong. Ngala iya ci shay pi baro si jing im. Menta abang la janyap pat dekut mensim. Pikloy mo banyap lang pat nga banganyo paralok. La jubab kurim ka balay. Kajing im kalong ka bakamen pat ka basngoten na. Mansa syong kurim biang no anda piyap. Bayo sengowe kata kadonod unong khayi. Kaladay ta sam-sam. Pat pula susi hikat day banyo sengowe kum kata ka jubab. Kumta ula pa bat kali say ka kurim ka baar. Bun sien habangay kandu jing ala jupai berbosh pi banyo jing rap. Bat play rap hidup. Bat mentang ngadon kam ya ka jing rap jong pi. Habangan yap no hatu pin buat lang mo rengkat bat nga. Kublay shibun kala jubab. Henry ngamla banyarap ipi menta ka kenti. Henry kei ka bangala kalong tang ban buat ipi hadu lum jing tep. Kani ka jubab jong ka kalong kumu perthat patiet yauta nong khayi. Bat ulas ngosi palat banyo sngo kini ki jubab. Kani utaw nong khayi kansan ulayo sngo ka sur ka baperta. Ngan let lang bat pi. Ngan bod ya pi kat sebab pinyalam compare shino-shinoru. Unang khayi ula pet badyu ipan ban ya ka kurim ka banengkong. Kalong ka balaray ko. Lakum bom jua bam tikana. Bada ka mensim basngosi uniu nong khayi ula ong. Ngaladay ban kam sumar kam bahaya pi haki por bangadang bed dang biang. Bat ulas ngosi bat babi shisha ya ka jingle bom se nyau jong u ya kani ka kurim haki por ba menchwa. Paralok kani kam dei tang khana shapang kini ki saungut ki kurim. Henry kadai shapang jonga bat jongpi. Hakajik shisha baro ngidan saungut ki kurim hakajing im jongi. Ka kurim ka basaw kadai ka met ka phat ka jongi. Bat compare wat ladang ngin sumar bat penitenat bha kanu kanuro. Henry hakawi kasngi kan sa ino yangi habang yap. Kakurim ka balay. Kadai kijing don kijing em
ke spa ka pau bat ka nam jangi klempep kiniru hakawi ke sengi ken sa ino yangi ban lej shaki wei pat ki ban yo benta ya ka jing don ke jing em jangi takadaw hakani ka khanaru yo sngo bau niu nong khayu shap tieng ha ka ong bakan sa shong kurem ban lej no shawei ka kurem ka ba arpat kide kita ki bahayeng hasam bat klok ki jol jangi kini kide kita ki baju ya dan lang pat ngi ki baju ya rap ki baju kershan ki baju pencingan ngi hagi por punya kendu cigi aja jinja mereka sengi juga jingyam kini ru kinom la ban wan lang bat ngi henry tang ban senran bat buat yang ngi hadu ulum jing tap bat khadu ka kurim ka bandeng kong kadai ka mensim kadai ka ni kan ka babun sin ngi juklet ban ri ban sumar bat bani tenan namar bun sin hakajing bun kam jungi ki egi bekenja perthai kaspa ka pau bagi jing skobha ngiklat no ka jing emensim ka badan barabor bat ngi shirta takadaw ngi yo i bahani ka khana ka kurim ka ban kong ko ong an net lang bat pi ngan buat ya pi kat sheba pinyalam compare shano ru paralok ka jing mot jongani ka khana ka long ba hoot ngi dan kam ban ri ban sumar bhai ka met ka phat ka jangi mungkin chat gen klan Idan kamru ika spak ho kitiar gitar hakani ka perthai ki bahayeng bahasam kilok ki jor ki jongi idan kam bandan ki jinga dei ko jing ij bat ki tangba ngim dei ruban klet ki jing imen siem ko jongi mungin ringin sumar bahaya ka ban beni tenat ya ka namar ka ka men siem ka bandan bat sa para bor bat ngi wan hadien jong ka jingyap nakani ka perthai